Kanega de Dudashan Meghalaya, but Nipliang Saubai P. Baro, Shanega Tup Kubor Matagan meet. Schwaben Pashki Kubor, Kibabania, and Yapet Shwaki Mat Bakong San. Play Menteri Ketenat Kikam Yadari Rajnath Singh Yaka Brahmos Aerospace Testing Facility, Halakno Hakasni National Technology Day. Kentaj usembut Menteri Rangba ke Meghalaya ubah senyau bahalang dhar. Halor ke jingkeno badan jingadai bad ke HNLC. Syak penkup burom unong yo yaka khusnam Patmashri u Professor David Imli ha Assam Don Bosco University. Bad penlong ka KHASI Jaintia Presbyterian Synod Sepngi yaka third inter-school sports meet ha Mairang. Kikubor kibabania. Menteri Ketenat Kikam Yadari Rajnath Singh ulaong ba ka Operation Sindur. Kamdei tang ka jingle ki Shipai, Henry ka de ka dak jong ka jingla jong ka India. Hakasan perthei ka imlang sa lang bat ka but trekam. Haba play pat ba ya ka Brahmos Aerospace Integration and Testing Facility halakno matakasngi. Using ulaong ba kane ka jing trekam ka deiru ka jing peni ya ka board ba klan jong ka India persya ikikam lekno bat ka jingla ba ka jingkut jingbut jong ki board Shipai. Ulaong ba ka jing play ya ka Brahmos Aerospace Integration and Testing Facility kan yarap ban pen klan syu ya ka jingla ban yadari jong ka India. Ulaong ba ka jing play ya ka ne ka jaka matakas ngiru kalong ka bakongsan namar matakas ngi ka de ka National Technology Day. Usembut Menteri Rangba ke Jilla Meghalaya uba senyau bahalang dhar ula kentat ya ke jing yadai ke jong u bat ke HNLC da ke baong ba ki dei ki jing keno ki balam ler ki bom don nongrim bat ki badan jing temu ha ka san perthei ki jing keno ki ong ba udhar ula kershan pisa ya ka seng le no ha ka por ba udon ha ka sarkar balayalam da ka Congress udhar ula kentat ya ki jing keno da ka baong ba ki dei ki badan jing temu ha ka san perthei. We have seen in the news for the last 2 days which has been stated by the HNLC, so which is very, very unfortunate to see, but which is false and baseless allegations. And it seems from the statement of some other political leaders also, the way how it moved, it seems this move is, politically motivated just to malign my image personally. And please remember, I have seen so many friends who try to follow up me personally, but the more they want to spread negativity on me personally, God more will bless me and bless my party and the governments. I am here to serve my people, very, very sincere. We are here to protect the state, the peoples and the country as a whole. We are your leaders. Please trust us. All these things baseless allegation, which is not true at all. Lapin ko burom ya o Professor David R. Imli ubalayo ka khusnam Patmashri ubalong unong tho history ba paunam ha Assam Don Bosco University. Hakaji kren jong u bat kisamla puli o Professor Imli ula banjur ya gajing don kam ban snau thu ya gajing shem jong ubriu bat kijing e ha ka history. O Professor Imli ula batay ya gajing wat bnia jong u halor kajing don jong kinong Portugal hakathan chete la mi ingi kari bat banwat ikikot kisla ki ba compare halor utirot sing. U Vice Chancellor u Father Dr. Joe Spalili ula kintu yaki samla pule bakin bud din yaki kam jong u Professor Imli bat banno senyang syaka imlang sa lang. Kani ka school ba kala penlong yaka jing yamir jing mut ka jing thung ding bat ka jing yat pat ba kolshor ban rakhe yaka jing yo nam jong u Professor Imli. Kasan Cardiff College kelapin kut ya ka College Week jongka da ka grand finale hinin kesngi ha ka ba u president ka VPP uba Arden Basayomot ula long kum ukongsan ha ka ne ka jia lang lakin thup ya ka jing pen i ya ka video lengkot kabla ai kerteng yes we are watch and tell ringkat bat ka jing ai khublei kerpang yaki samla pule barim kajing rakhe kala ai lat yaki samla pule kinong hikai bat ki samla pule barim banya shimbenta ha ki jing ya kren ha kaliang ka pule puthi bat ka call shore kabalong kum ka dak jong ka jing penkut ya ka jing rakhe jong ka College Week ka basa jing kan mau. Efforts are being made by educational institution as has been displayed by the college
to provide vocational courses to students besides general studies. In order to address the rising rate of unemployment problem, which is why even this college Kipat ba kanong ba Shillong kilas ir nian ka janmiet ha kabladan ka we ka pla ka bla suba badan bom ha fire brigade ka ba omdon ba wan kam. Kani ka jingjia ka bla jia ha ka por sau ba je janmiet AA ka la penlong ye ki bor jong ka an ban shim khia khamstet. Ki bor penyat kila ker kut mardor ya ka jaka bat kila pha ya ka ken hun penlip bom ban jurip ya ka pla ka bla suba. Hadin bala jurip benia ki he sarkar kila pentikna ba ka pla ka don tangki jan bat kam don jingma ya ka jing shngan jong kipat ba. Lapan long ya ka jing ai jing hikai ha ka district level da ka district mission coordinator SSA West Giant Hills ha Lion Mission Compound Community Hall. Kani ka jing ai jing hikai ka long ban kentir ya ka rukom jong ki block resource person bat ki cluster resource person jong ki school managing committee. Ki pang bala kadau ki long ka benta jong ka SMC hapo ka an RTE Arhajar Khandai bat ka NEP Arhajar Arpo ki school disaster management plan ka jing hikai beken thop langi ki khana school ki badan kam kerpang bat ka rukom penrong kerteng ha ka yudais ki nong ai jing hikai ki long ikong JJ Sindrem uba R Lingdo LK Singh RL Bimi Suwer bat da ohi mana ki balaya sa mi ka jing shampang ki jong ki Kakin hun ke biasa lang bakin top yaki officer na ka executive magistrate katanat pulit ba Directorate of Mineral Resources kila penlong ya kajing kanra ha East Giant Hills District hagari kajing kanra la yo ban kurup komba en riau hajar metric ton udaw yong ubala the shabar jong ki jaka bala dep ai jing ken la kurup ya ni udaw yong ha ketika jaka bala penkit no ya u chaka jaka bu bala ai board ka coal India ban bu bha ya udaw yong La ujor ejahar hapo ka Mines and Minerals Development and Regulation Act bat kajing tokit kadang ya chakmat. Ya kani kajing kanra la penlong kat kum ka hukum bala penmi da kayeng Bishar High Court jong ka Meghalaya bat ka DMR. Kaseng National People's Party nong po block kala rakhe ya ka Mother's Day lani ka sngi burom ya ki keme ban ai burom ya ki long keme halor kajing no sen yang jong ki hapo laki yeng ki sem bat ka imlang ka sa lang. Ya kani ka jing rakhe la penlong ha Parish Hall ha nongpo ha ka ba uba Charles Marnger MLA ka Mauhati ulalong ukong san kombashis pangut ki long keme la pen ko burom halor ka jing no senyang jongki sya ka imlang sa lang bar ka snong ka thau ikong Rona Kimdet MDC badang susha jet thamai na nongpo constituency la pen ko burom ye ki long keme ha kani ka jing rakhe Hagani ka sngi lawan shimentaru da kinong yalam bapaw khmat jong ka seng bakin thop ya i Dr. Jasmine Lingdo President ke NPP Women's Wing ha Meghalaya. Nado lagi, hado sno, hado abala, hado agi imlang nasala, ngimla iklan daay kaburong. Kadai kadai pat kajing shisha baki lokimi, ijongi. Pilong sisa mengiurang ba ngilong urisha. Kajilla Meghalaya kala sakhi yak jing pelat pat ba yak rinsan yakop jing kentip beningkong ka Quizi Diofia ha Shillong Press Club ha kasngi tho ding u CEO ba bats kem lang Carson Teo ulapin itho yak ni ka rinsan kom ka quiz centric initiative ka blashna lang na ka benta ki khna samla bar ki blarang ba ru kumju da ka jing thmu banwan ra yak jing sngo tanat ha ka jing wa jing tip ka jing yakop bat ka jing yok khusnam ka Quizi Diofia ka penlong yak live online quiz contest laisien shitayo da ka ba mi mardor yak result but I khusnam ru mardor da ka pisa yak nang job kinang shimenta ki deban long kinong shong shnong jong kari India bat ki blaken jo khat pras nem chaneng bat ka jing penrung kerteng ka play na do ka por khandai bje min step hado ka por pra bje jan miet ha ki sngi ba penlong yak ni ki jing yakop This contest will support the tutorial of the student. So we have some events that it will support. So that additional features will be happening by next 6 months. No? We are giving free tutorial to the student. They can access anywhere.
KHASI Giantia Presbyterian Synod Sepni kala penlong ika third inter-school sports meet. Hamadan yelek kai jong kat sau pra kathan mairang daga jing tmu ban pen klan ya ka bor met bor pat pen ki kina school haringkat ki jing puli. Hagani ka lempung ki don ki jat jing yelek kai ba per belawanya shimmenta di ki khatlai tali ki school hakathan mairang. Uba met ba ling do chairman ka Meghalaya State Planning Board baru MLA kathan ulai shimmenta hagani ka sngi haringkat ki wei pat ki riau pau khmat ki dekhot balang ki nong hikai bat ki kina school. Haba ajing kren uba lingdo ulai yaro iki school mission jong ka KJP Synod Sepni. Halor ke jing no sen yang jong ki hakaliang ka pule buthi bat mat phang halor ke jing kongsan jong ka jing lek kai sports hakabawan ra ya ka jing yatali ka bha ka miat habaro kiliang. Agak snam bala let no ka Shillong kala yo ya ka nam kum ka jaka preng jong ka kolshor ka bala rakhe namar ki jing e jong ki briu ya ka put ka tem karwai ka siaw bat ka jing don jong ki nong put nong tem badon sap dangshen ka jia sing ka samla ka badang arpu snam karta ka badai ka nong tem drum bat tibet na Shillong kalai shim menta ban tem drum hakmat menteri dang ba do jong ka ri India ha Mumbai ka put ka tem ka dei ka bala don lepa ha ki thiet snam jong ka bar ka jing ya lenti jong ka kelas dang hakarta ka badang han riu snam tu yang kami halor kan dia kubor. Kop bapau nam jong ka Symphony of India. Dangshan ka jia kala mikmat ya ka Shillong ha ka World Audiovisual and Entertainment Summit Waves 2025 ha Mumbai ha ka ba kala pen ya ka sab jong ka shakinong petkai ka perthei. साथियों कुछ ही दिन बाद मुंबई में वर्ल्ड ऑडियो विजुअल एंड एंटरटेनमेंट समिट यानी वेव्स 2025 का आयोजन होने जा रहा है। इस आयोजन के केंद्र में भी देश के युवा है। So I went for Symphony of India. It's in the day national. It's coming every day. So I was a runner-up over in there, and I came for Bollywood ka ticket, and I was. Mentangin pet ya kajing long jing man kasui meneng hatura kajing kriat kalong 4 Celsius bat kajing shiat kalong 4 Celsius kajing ngem ka hau mata kasi kalong khandai pu ana ka shispa haba phai pa chanong ba Shillong kajing kriat kalong khat khandai Celsius bat kajing shiat kalong 4 Celsius kajing ngem ka hau mata kasi kalong khandai pau na ka shispa kajing hap slap kalong 0.1 millimeters kat ba hajawai pat kajing kriat kalong 4 Celsius bat kajing shiat kalong 4 Celsius kajing ngem ka hau mata kasi kalong nyaw punyaw na ka shispa ka sun beneng kandum lo hatura kat ba Shillong bat jawai kala bandon kajing hap slap bamulu mala hakikat to kaneki jaka te parlok atong ila poisha ka bakut jong ka thup khubor jungi mata ka janmiet hadu bangde shem biang bat phila sha ka sngi khablei phi baro